Paralog hakacing imbrio jungi baro ngila kwa yakacing job hakacing im jungi hanre bon pat kibrio kimtip ba kumno bad hakanu karukwam banyo yaka Paralog hakane kacing yatho khana mata kasngi ngin sayo cing hikai katto kene kacing donkam te sapej basa sngap yakane ka video hado kabakun khnang bapinyo cingmun Paralog shise nadon uwe ureu temen ubastan upasyong basa hakawe kasinong rin te uta ureu temen man lakasngi ula syong hacan kawe karutwa bad ula cuyai kren bej tang kawe ka kentien kabaong pin sayo yak ei kaba pilakwa pin sayo yak ei kaba pilakwa te kibreo kibalayat nang ta kila perkhat ba mau ude ubreo ubabeng kumta emdon uweru ubalas ngap ya kacing kren cengu te hakawe kasngi kumbala culong hi man la kasngi uta ureu temen ula kren pin sayo ya ke ei kaba pilakwa te hakata ka klipman uwe ukhna samla ubala ya lenti nakata ka caka ula yo sngew ya kata ka cingkren jongta ureu temen uta ukhna samla ula senge bad ula lektur syabran uta ureu temen bad ula keli erta diau se pila tikna si syaba ngin sayo bej yak ei ke bangil akwa lada haon te pila ban ayanga yak ei ke bangal akwa te uta ureu temen ula phosum ke bad ula ong yo haot khun ngala ban ayaka hanre don pat kawe ka benta hakaba pide ban ngej bad ban shania yaki kentien jonga bad ban bot ru yaki kaban kong yatho yanga ka ei kachikwa jong phi te klempen slam uta ukhna samla ulong se ngalakwa ban long ubreu ubareu spa bha ngakwa ban long unong khayi maulanai bad unong khayi mau koridor te uta ureu temen ula sngo kemen ban yo sngo yakata ka chingkwa jong ta ukhna samla bad ulong yo balai khun amlong kacing kwa trong phi kan sawan urlong shisha ngan sa ai ya phi ki maulonai bat ki mau koridor hakaba phin sayo shibun bha ki maulonai bat ki mau koridor te haden kata uta ureu temen ulabo ya kawe ka kti jengu halor kawe ka slakti jong uta ukhna samla bat ulong arta dio khun manta ngala ai ya phi ki maulonai ki barem dor bha hakaperthei ka kerteng congka kadai kapor te sabat skem bahaya ka bat wat pencaya ka namar ba nakane kapor phila banyo sibun bha ki maulonai kumba phila kwa te uta ukhna samla ula prakhat chelio bha ha kata ka khlimat ha kata kapor te haden kata uta ureu temen ula bu biang sakawe pat ka kti jengu ha kawe pat ka slakti jong ta ukhna samla bat ula ong arta yu manta sim sakane pat kawe kabadai ka baram dor bha ha kaperthei kata kadai kacing yaisha haba phila tre sitom walada phim yo ya kacing kwa pendon kam bha ya unai umau koridor bat tukan mau ba unu ubala ban yaisha ula banjo pediang ai ha kaperthei uta osomla ula sngap ha ya kita ki kentien jong uta ureu temen mau ula sngau tho ba kita ki arteli ki cimun kapor bat kacing yasha kilong kaspa ka bakrau bha ha kacing imbreo kumta uta ukhna samla charchar ula kular halade ba nado kata kasngi amdei sho ban peleno e ya kapor bat ude bandon ya kacing yasha haman laki benta te haden kata uta ukhna samla ula sedang bantrei ha kakam khayi molonai ka bahe bha mau umcu pele no esho ya kapor bat ula minot hok halakakam kumta lengba ka cingtre sitom bat ka cingya sha changu hakawe kasngi ula klalong uwe na kinong khayi molonai uba besto tam hakari parolok ladangi pej halaka cing im lachong ngin sayo iba ngiru ngila don yaki cing posneo ki bakrau hanre namar ba ngim nang pat ban penyaj lane ban pen bentai ya kapor batru kacing dona ha kacing yasha kito kacing posneo baro kim juwan urlong shisha
กุมตาบันปอยชากะทองจงกะจิงจอบหากะจิงอิมกะปอร์บาดกะจิงยาชากิลองki arteli ki badon kamha haka jing imbreo jongi kumta tokan mau bahaba watu pleno esho ya kapor bad watu do ya ka jing ya sha haka por ka ba e namar ba amdon kino ru kiban kham khlan bor ban ya kapor bad amdon kaspa ka ba kham khrau ban ya ka jing ya sha te ladangila so tho ya ka dor ja kapor bandon kamha ya ka hakalenti ka badai bad tolong kibaya sya khenang ba ngila banyo yak e ka ba ngila kwa ha ka ching jongi kumta parlong barbor to kan mau ban sumar bha yakine ki artli ki mau ko dor ki ba rem dor kapor bat ka ching ya sya hapo ka masem jongphi namar ba de tangkata hi ka ban penlong ya phi ban la banyo ya ka ching kwa jongphi Paralog lada pilayo cimut bad yo cimutoy na kaneka cingya thu khana jonga sngeupa share lem shaki perlog jongphi bad like ru ya kaneka video bad komcho ru subscribe ya kaneka channel khnang ba nganla banwara bon tli ki cingya thu khana badan cimut ha kaneka channel khublei shibun